La umat dan jauh badai dan lagi tiada di belakang Shalom shalom Pinoya kiway Tandani maturai kita mengarungai Riba ilai Riba ikulai Wat bet ya pangan Sim jong akalai They come and sing sugar But can't she read one clean And jet ya pan Natin singkat Na kami basenya Ilong kiwatnya Nulis yang sah Dati gimana Hari ski gubernment ko isya ikdar ni kani ko worldwide rally kamdai kita ko worldwide rally ke berpeluang tang nakaliang jongi po Meghalaya dari bagi babon ki jela jo kari India kumjuro hakaliang saudon ke perthai ke babon ki pelong yang ni ka worldwide rally ka yang nakamata ka hok ka yang nakamata ka jing sisa ha ka badai bat ka jing embryo ka longbri manbryo malaka si kaliang saudon ka bangya namar balai anda habang I kumay kran haktin longway mandatory vaccination. Mandatory vaccination, it doesn't mean that for the people to live freely, walk freely, talk freely. Mandatory vaccination, it means that the government forced the people to take the vaccine. After taking the vaccine, we have seen that so many people die. Die because of what? Die because of nothing. We don't know anything about. That's why at the moment while we ask for the RTI, we asked the RTI report from the state government. The RTI also mentioned that it doesn't mean anything. It's not mandatory. It's voluntary. As we have seen, as per the Supreme Court order, even the central government also have already give the order that don't force the people. Don't make the people to take vaccine by force. Let the people decide by their own choice. That's why, according to the awakening the movement, what we are taking a decision today. A decision, it means for what? It means for freedom. The freedom movement, a freedom of the people, a freedom because why we stand accordingly as per the fundamental rights of the Indian Constitution. The Indian Constitution, it doesn't mean that should be made only for one or two people. Indian Constitution, it made freely for all the people living in the state of India. I mean, as a citizens of Indian. That's why we live freely, walk freely, talk freely. Nobody can force, nobody can do anything. Sa kawipat anda habang kapasyang ban kren sudah kasi kadang por waang ba kawikin the movement hi kayang hani kasingi ka bamanta kung mangi iba babon ki pa kalang saudang ki jaka ki wan ban sim menta namba balay ki babon ki singsi kajing shapen bor ban sim ni oni utika jong ni kram covid khat khandai ka long ke kajing sha temrau ka kraw de kata ya ka bangim la so ban singau thu ka chabangile chapai mata anda habang irong kum hang ni hapo watch lek anda ngambang irong kum hang ni hapo lady hadri pak phanong like pak bangong Andai anda habang irong ka kiba bon ki tourist spot kiba pair manta ki pan ya kanika vaccination certificate. Kaya iki jumma kita vaccination certificate. Hai kita vaccination certificate. Habangi ki padbangi
kum ki brio ki ba lai lut ne ka jala de ka ei ka bang ka awai kin jam movement ka abat ong mata lada ki haban pa ni ka vaccination certificate kamut nang ni sakmat kam dei shu kata ka reason char pa kam dei shu kata ka reason char lai lut ka dei ka ri ka bawan ra ya ka divide and rule policy na ka benta bangin ya perno Kibreu ki bala ITK kin emno la ka jong kibreu bompa ITK kin emno la ka jong Henry ka awaken India movement ka klem yeng tang namar kita ki bompa ITK ka awaken India movement ka yeng hi teli ka wei na ka beta ka ri ba ka jai bandu hi borok ka wei bang inum dei ban chapen bo la dei pi bala de ITK la dei ma pi bompa ITK compare kata nei ka ai ka borok ki de ban sung thu sai ba kum kibreu ki em lai loi la ka jong ka ri ba ka jai bandu ki em lai loi ba ka ai ka bang yeng ha ni ka por i dawa na ka sarkar jala hi ban ong ba sarkar jala to ngap ya ke ai ka ba upai ba ong ni ka por upai ba shim laong ba ong chiyang ban chiyang klebit iligi ai ber khoin dengi dawa na ka to sangai si sendon ya ka ni ka force ya ka ni ka mandatory vaccination ba ong no hajing si sala dak ni pek ka Supreme Court order ni pek ka central government order e ber khoin yang sedang ka notification ka apa si it's not mandatory it's voluntary wala do gini sngi gi ba mentang gi dang isai hero ya ke ai ka ba lawan ra leng ba ka ni ka guidelines na po ka Ministry of Health and Family Welfare dang gini gi kindet sngi ka government of India ka ong fully vaccinated person need not to be revaccinated kata kamu dulu kumta susu anda habang iklan ni kata kabenta itu ki brio ki adep IT kar tentang ngidang iba anda habang ipersang mang klinik wi ki ong ba anda sim ti kam le lesu ndai balik yap no pan handai ngimong kata nangim tip kata namar ngitip ba kadek jimpang baro brio em ndai ka ai bro khoi ngi so thu sa ki ba bon ki yap no man lakas ngingi si iki nong yap ki ba syarkhe hidu kata mentagi yo pang tang ibiong kliru ki la yap no hadin bagi sim unit tika ndai namar balai on hai bing ni bo jingkeli amdan bala ban batai ru ne utika utrekam hakno kom ya kamet jongi ki brio na kata ka daw hi kai ka baka AIM ko ong ya sarkar sange no si sundon ni ki ai ki ba wat pen bor ki pa bagin sim utika wat pen bor iki pa baru ban makin rong sepok ini ki tourist spot ini na ki jaga jong kai perthei bakin hapan ITK nagi haban pen kita ki certificate ki babun jaj le balai ki test ndai sangai si sundon ni ki berkhoi ai bangin em ko ki beri ki balai loi ai bakin ngin sin yo ya jing senchar ka balai loi ki jing senchar ka khoi klem ko dong sapan bor namar balai ka weekend the movement ni ka ong ka grensai ni ka por bela sarkar kam sngap hi nang ni sakmat hirung in nang yai tulun ngin nang yayeng ban yakhi na ka benda ka dawba jong ri ba ka jai ban riu kham tam lei habang yeng persa hi yeng scam hero kat kom kata ka constitutional rights jong ka Indian constitution larang ipai kat kom kata ka kernit ka bakhat khandai kata ka section ka baningkong ka ong bej ba ngila ban keren ngila ban yeng ngila ban yakhi ngila ban dawa kino ki bentaro namar balai ni yeng halak hak bagi jing sisa ni klem dawa na noro tamenta na kata ka daw ke ai kan ne ka por kum chairman jong ka weekend the movement kum ki paj ba aro sagi paj ba to ngap lang wat numon ra kano ka jing bisni wat numon ra kano ka jing yat heu markel yang namar balai wat na day tan ka daw pinada party karo ndai sngap lem na dei bompat IT karo gidang dei ki brio gidon kaju kamet gidon kaju kapat gidon kaju ka jinglong na ng song ndrei ublei ulai ngi gilai tli ki benta ka jabing ka dono bat kamet ba kita gilai tli ki benta hi pendon kam himangi bat mangi pendon kam da ka jingkhoi bat mangi pendon kam da ka subagi ki barokhoi ka song ka jing nam ka jing start jongi kuno bangin husiar ela ka jong ka jingem amba da ka sarkar menta da ki minister da ki asha da ki rangba snong kiwi ki mang kelalong doktor ndai ka ai berkhoi ka bangi isai kra nakalyang jong ka UNO ka dep kran nakalyang jong ka All Indian Institute of Medical Science ka dep kran shai it's not voluntary or it's not mandatory it's voluntary that's why kata ka ai berkhoi ka bangi ong ba sarkar srap ye ka ai berkhoi what island ba mano kin simpan penbor handai ngangong ipim ta ka skop ka sarkar jela kum ki noksun cha jong sarkar jela long ki brig basau thu long ki brig basam phang wat nam persang ban wan ra ya ka jing penyak brig man ka singi namar ngi isai kedar na haban kran ne ka por namar ngi ka jing yak brig manta ini singi bamta ka awang sebab palat anda haba kli balai yap amte pro balai yap jingpang rom tip balai jingpang ngi persang man kli la bon ki doctors ro kim tip ka ai ka jingpang handai tang tang musong sio tang bayong kli te mula yo pe yong kli la yo positif te mong no la yo kata jingpang flam berkhoi anda haba ki brio pada ki jinglot ki bala long persak ado kata-kata da ki lak tinggal ki brio ki la hospital ki lot tam na ka daw jong ni ka flam mentam
ka sarkar kam don jing bakli ro em lada ki breu ki le ya ka tes ki hapsiu da ka sanspa si hajar tengka ka sarkar kam bakli ro em henry anda habangi ipat ba ka sarkar ka jing bakli tang na ka daw ban ayu ni tika kata ka mot ka si ka sarkar jela ka simman bakli na ka daw ban penyap no ni ki paj ba jong ka jela ko ble si bol ka awakin Indian movement ban perlongi kini ka worldwide rally kadai nak tahu ba ka jingle donbor jong ka sarkar MDA alor ba kala penbor ban sim unitika bala penbor ro bandengi kimas bala penbor ro bande iki RTPC artes de nak tahu ngi nak leng jong ka awakin Indian movement ngirap jing sokya ka bajor hadu kata ba kipai ba citan nang kendong gi bapli gi babon gi ba hak pedang ka jingting ka juki yo hab sim unitika hak jing bombanse bat kidon ro ani gi suara ki kap suara semo ki bosong ki dukan banyak kali kamai bat ki baterai kam sarkar ki baterai kam simet ter kimbang se ban sim ni ketika de tang nak dau gaji penbor jong sarkar ba gaji penting pensebit bat gila peniru e khubor begitu ki baterai haki kam sarkar ba lada kim sim ketika kinam yo ban wan trai lane kinam yo suru ban ye ka kulop gajuki bat kam tami kinong nya kali kamai ro gila apatha iki balada kim ai injek kinong yo banyak kali kamai gila apatha ru ye kinong song dukan balada kim ai ye kani ketika kinong yo ru ban song dukan gila apatha ru ya haki babun ha bade bat kini ka pule ka potiru haki college haki school balada kim sim ketika kinong yo bale haki school gila apatha ru ya matai ki kena ki ba khatsan snem hadu ka snem man sim ketika da kabor Tendra ingin nak kalian jongka awakin Indian movement ni penram jor ya kan ke sarkar ya ka jingle donbor hak tenong way bagi ong kena ka dictatorship banle donbor ban super bor yu pai ba Tendra ingin nak kalian jongka awakin Indian movement ngimtan ban persya ai ko sarkar bonong bayak ta ki bomon ni ketika ki bomon ban sim ni ngimkhang iki ai kin sim da kamon ka juki namar ka de kamon ka juki Tendra ke ai ka bangi persya kolong ba ka sarkar ka de ban sange no ban penbor kan ban sim yang nitika namar ba kamet kajungi ketika rai kajungi namar ni kimtip kayu kadon hakamet kajungi lana ngin sim tutika lana ngin deng e kamas lana ngin le ya kata ka RTPC artes kemut ada jai kadukhamet kajungi lana hakamet kajungi mano ban bakli ya kata ka sarkar kanam lama ban bakli nakaliang ki bor ki balor ne ki deputy commissioner ne ki block development officer kinam la ban sim jikit kli ya kalongi hibor hoi lana ja kano hadin baladam ai ganjeng kedena tak tahu ni nakaliang ka awakin Indian movement ni kitu ya ka sarkar ba naduk mentagas ni kade man sange no mardor ban penbor ban sim unitika ban penbor ban dengi kimas ban penbor ban le ikni ki RTPC artes bat bangi dawaru ba ya ka sarkar kade ban ta no shaki school shaki college bat shaki jaka ki ba pher ba kimdai ban penbor ban sim unitika la de haki school la de haki college bat kubjuru nga dawai ki rang ba snong ki sordar snong ba kide ban sange no ban penbor ban sim ketika ki pai ba nong snong da ka boong ba lada kim sim ketika kindu yo khauration lada kim sim ketika kindu ban trai job kat belasis pas ngi lada kim sim ketika kinum yo su ban sim tawat hakam yap kam im hapo snong pot hauro den ta kadau ngadawai kita kinong ilam snong kirang ba snong lane ki sordar lane ki MLA lane ki MDC lane ki minister ba kide ban sange no mardor ban penbor ban sim unitika ban penbor ban sim yauni ban le ni RTPC artes ban deng ki mas de tang na kata ki kinten ki bakniat ai kuble lang ya borok ki pai ba ki balai sim banta hakani ka worldwide rally ki badan ki jing sukya nak mata kapating ka banwan bat nak mata gari bagajak ben rewi borok wai don menit ho nak kaliang jong ka sarkar kalaptha isyaman la kisnong kalapha lengba ki volunteer banong ban sim unitika banyada yuta jingpang covid kat kendai tenre nakaliang ko jingi ka awaken Indian movement ni so banong ba habai dei bat kata ka jingsim ya ketika kidon ru ki belasim ya ketika ki ba layu pang ru kidon ru ki belasim ya ketika hadin katuk esni ki lakrat na selajun ke pertai atau ngintip ka de nak tahu jung injek ne de nak tahu ke ero tenre nakaliang jong ka sarkar ladon ki bayap kiba kem sim lai ketika gikeno kyong ba de bompat ai ketika denrei lada yap pade kiba hadin baladam ai genjek ya kata pade kimla aban ai ya ka result atau kade nak daw ayo de nak daw ai injek ne de nak daw denrei de nak kata daw hi namar ba ya kamet hi kajungi nyapan sutui mangi lade namar ba lada
ai injek kidon ki breu ki baduna ki bulan ki jingsto ki famet ki bomyade bakani ka injek ro kidon namar ki suwan ki su ai ka injek krem da tes krem da yu ki su ai ka injek jadi na takadau ba na kalyang gojingi yong ba kade ka song hi ka rai ka jungi ki pai ba ba da ngishim ne ngimshim yautika namar ko bawan haki jingpang ki bamen suaro kem ka kemdan ka jingpen bor ban sim yautika kade ka rai ka jungi indrai ka bosusi bat ben menta ka long ba kila don haki blok ki baper ki district baper ki balawan bantong ke pisaru ki balawan ke jingber ngamro den rei dena takadau long ba habai dei hibat kanika taka jingpang nakaliang gojingi kum ka wikin movement gidawa ba kide ban sanget nomor dor ban pembor macam ini ketika nomor ba nginuma ban tip ke ai ke ban jahan mal dam ai tika Kau ikut ba? stang gajing itili Kendriamu benar, ubai war, umaramu lengam, udai ubai. Kendriamu benar, ubai war, umaramu lengam, udai ubai. Kendriamu benar, ubai war, umaramu lengam, udai ubai. Teling gendeng, dapat intulon. 사실 빵이 itu balaman eh sekolah pembagian itu Halo, Pak Production Box na asis man. Pak Production Box na asis man.